Kani kediga Batisi TV, mat pidang pek yaki kubur baman kasni, belawan rasha pida ka Orange Nissan Loom Sopo near Fire Brigade Shillong, ringkat bat ka eco-friendly enterprise, ki plakot nagbenta ki jingdon kam hakasong, bat kara karong. Ka sorkar mene haka review meeting isim yaki katu kan etli ki rai ban relax shu ya kan ke lockdown ka bala bon teli kisngi ngila pentrekam hapo ke jelam mekla jongi hakoi dei bat ke Shillong agglomeration ki auto shops kan sapleno nadu kasngi nengkong kata kabamot khatway terik jong uniu benai basan bat kabaar ki stationery shop kitaru ngi ailat ban pleno nadu kani kasngi nengkong like no hakini ki arteli ki yau kawai kadai hapo yaudu bat kabaar kayau polis bajar yakini ngimpat sya kini kidukan ki badon hakini ki arteli ki jaka ngimpat sya ban play badya kane ngila IT haka district administration deputy commissioner ban le ya ka badon kam kakum kajing ibit kajong ki kabaar kabangirai shu kalong hakini ki rural area lane ki district ki baper ki ba ngi ong ki haka green zone like no ya ka Shillong yakine ki bahap ak rural area hakine ki district ki baper la sya nadu la skin kong ngila rai ban sya no nadu ka skin kong na kabamot nadu khatway terik ubenai basan babaro kidukan ban play halaki jom ki jaka ka jom ki nadu ka khatway terik ngila sya ba kidukan baper ki badon haki district headquarter ki badon haki Shnong ki thau jong kini ki district like no ya ka Shillong agglomeration ko mongong epi lasya bakin sedang biang ban play ya ki kam ki jam jong ki barok